Sam, phi dei u jong nga. Bad tang u jong nga hi. Kmen, khublei shibun ïa kaei kaei baroh. Ba phi tip nga la ap khmih lynti la slem bha. Bad mynta nga sngewkmen bha. Namar ba ïa kaei kaba nga kwah nga la ïoh. Sam, phi tip nga ruh la slem bha ngam ju ïoh shuh kum kane ka jingkmen. Bad phi tip ngam ju ithuh ïa ki ummat kmen. Nga ithuh beit tang ïa ki ummat sngewsih ha ka jingim jong nga. Sam, nga kyrpad ïa phi ba phin ym ïehbeiñ ïa nga. Hooid, mynta te phi ïeit. Tang ba kynmaw, u sohpud te u sah hi u sohpud. Un ym lah ban kylla bha lano lano ruh. Bad ka long kumjuh hi ha ka jingim jong nga. Nga sah kumne hi kumjuh bad ngan ym kylla da kumwei ruh. Sam, peit ïoh hadien habud phi thaba noh shawei ïoh phi ïeit noh ïa nga ka khun swet. Nga ka kyrdan ruh ngam don, ka spah ruh ngam don. Peit ïoh lashai hadien habud ïoh phi lehraiñ ha khmat ki paralok jong phi. Ïoh phi ïeit noh ïa nga bad jied da ki briew kiba kham biang. Hangta ka por te nga te sa tang ban ïap noh hi Sam. Ngam shym la thied ïa phi da ka dor jong ka spah bad ka jingstad. Hynrei nga thied ïa phi da ka jingïeit kaba shisha. Ka dei Sam kata. Bad dang don shibun hi ki por kiba ngin ïakren ïa kita kita. Bad kynmaw Sam, ba phi la ïeit bad la jied ïa ka nongtrei jong phi hi. Bad tang kawei nga tieng ba ïoh i tip i mei i pa phi lashai hadien habud. Ïoh kim suk ïa nga, ngan leh kumno? Wat khuslai kmen. Nga tip ba i mei i pa jong nga kin suk bad kohnguh beit ïa kaei kaba nga ong. Sam, kynmaw, phi kwah ïa ka jingïeit jong nga bad mynta nga la aiti ïa ka ha phi. Bad mynta phi la ïoh. Phi khmih lynti ba da phi ïoh ïa ka jingïeit jong nga, phin kmen. Kynmaw Sam, ba kan ym long kumba phi kwah. Phin sa mad bun ki jingeh bad ki jingjynjar bad ki jingshah kren beiñ, jingshah kren poh, namar ba nga dei ka khun kaba duk. Da phim pat long satar hi ka jingmut ba phin ïeit kum ïa nga, te kam pat long artat. Kmen, hashwa ba ngan kheit ïa u tiew kulap, nga la dep ïohi lypa shibun ki shiah ba thar. La biang phi kmen, na kren shuh shita. Ïa noh ïa, ïa dom i kong shibit. Kmen, sngewbha seh pynshong lam ka dabor. Kmen, shong tu shipang. Ka jingkit kaba heh bha. Phi baroh arngut leh pynkit ïa nga. Lada nga ong em ruh kam long, lada nga ong hooid ruh kam long. Sam, nga la ithuh mynta, phi la sdang dih sa ka kiad tang na bynta ka kmen. Bad mynta ruh phi la leh kat kane ka kam, ïa nga tang shi kyntien ruh phi khlem ïathuh. Ban khang ïa phi ruh ngam kwah, namar nga i ba kam long hi ruh. Tang ba ban ailad ruh ym long. Da tip sa i mei i pa ïa nga kin ong kumno kein. Bad kin kynnoh ïa nga ba ailad, ba pynjut pynjan ïa phi baroh arngut. Sa kawei ruh, phi ïa shong ïa sah lang ha kajuh ka ïing. Hato phi ïa lah mo ban sumar ïa lade? Sam, kmen, ym dei ba ong ba nga bishni ïa phi sia. Nga kwah ban ai jingmut ïa phi sia baroh arngut. Nga kwah ba phin ïa pyndep shwa ïa ka jingpule. Ka jingkit ba khia phi pynkit ha nga. Kumno ngan jubab ha i mei i pa, ki lok ki jor, lada phi ïa leh bakla phi sia? Phi la ïohsngew em baroh arngut? Hooid kong. Sam, haba phi ïeit ïa ki kmen, sngewbha phi ruh pyllait noh ïa katu kaba phi dang sdang mynnin. Kaei kata? Phi la dih kiad em mynta ka sngi? Haba phi la ïeit ïa ki kmen te, wat ktah shuh kein. To kong. Khun, balei la kata por ym pat thiah? Shong khuslai ïa kumne. Papa, ngam tip shuh. Don kaei kaei ba pynlyngnga ïa nga. Phi lyngnga sa ïa kaei khun? Haba kat kaba phi kwah, nga ai, nga pynbiang lut ïa phi. Tip shuh kein papa. Don uwei para klas. Nga kynmaw beit ïa u, ngam tip balei. Ta ka daw kein papa, mynta la bun sngi ngam ju nang ïoh thiah ïoh dem shuh. Kata te khun, dei ba phi shoh jingïeit ïa uto u khynnah. Ta ka daw ba ka sa wan paw beit ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Shisha sa papa. Hooid khun. Ma nga ruh mynshuwa ngan ïathuh ïa phi nga long kum ma phi hi ha ka por ba nga ïohi nyngkong ïa i mei jong phi. Te mano khun uto u khynnah? U sah shaei, u dei u khun jong no? Papa, lada ngam bakla te u dei uto u khun jong paralok jong phi. Kito ba sah sha thaiñ Sohra te papa. Nga kynmaw phi la ïalam kai ïa nga ha por ba dang rit. Oh, lah ban dei Bah Sai nga trai. Kata lei ka dei ka khubor kaba kmen eh khun. Phi, nai pynsngewsih, nai pynkhuslai khun ïa lade. Nga sa leit kren hi ma nga. Bad nga tharai ba i Bah Sai un ym kyntait ïa kata. I love you, papa. I love you too. Dah, thiah noh la mih. Ma. Sam. Sam. Oi kong. Wan shong ne te. Ben. Oi kong. Wan ne nga donkam. Peit shane, i mei bad i pa ki la phone ïa nga mynnin. Ki la phah wan ïa ngi sha shnong. Artat ba la ïoh shuti puja kumne. Phi ruh kmen, leit sah sha ïing kein mynta shipor. Kumno phin sah hangne ha ïing marwei. Namar ngi ruh ngim don. Bad sa wan biang kein, lada ngi la wan biang ngi shane. To kong. Kmen, phi la dep khreh ïa la jong? Hooid, nga la dep. Namar ngim leit shuwa ïa phi sha ïing. Sam, nga sngew kynjah. Kmen, nga ruh kumjuh. Ngam tip kaei ban jia lada ngi ïa jngai noh kumne. Kmen, wat pyni seh ka dur sngewsih jong phi kumne hashwa ba ngin ïakhlad noh. Wat leh diaw shuh kmen. Sa tang katto katne por te ngin la ïakynduh biang. Nga tip Sam, tang ba wat nym klet noh ïa nga ynda phi la poi sha shnong. Wah, ine katta ruh ba dep khreh? Nga la dep kong. To ïa ngin leit noh, nai leh sngewsih shuh, ngin sa ïakynduh biang hi. Bah Sai. Oi. Rung. Bah Ban. Phi don ha ïing mo? Don ha ïing. Le, rung. Hon sa, shong, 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 shong ne. Hon shong ne. Shong. Kumno phi long, phi khlaiñ, eh? Khlaiñ, hooid. Shong sa, shong. Te Bah Ban, kumno phi long? De la slem bha mo, ym ju kynduh shuh. Katto ka jingïeit paralok jong ngi mynshuwa te. Hooid kein, la kham slem dei. Nga shait kynmaw bha ïa phi. Te kumno pat phi kynmaw ban wan shane sha ïing jong nga mynta? Jia ryngkat ba nga wan poi donkam shane, te ka daw ngan rung syndon ha ïing jong phi. Oh, nga klet sha pynithuh ïa phi. Kane te ka dei ka Banri kein, ka khun kynthei marwei jong nga. Peit shane. Mynta em ba ki khun jong ngi ki la ïaheh. Nga kwah ban pynïateh ktien noh ïa ki. Sa pyrkhat ma phi ne phi sngew kumno? Kata lei Bah Ban, nga da sngewtynnat eh. Kumne lei ïa u Sam mynta ka dang hi ma nga, la jan wan shuti, ban ïa pynbeit kham kloi noh ïa kane ka kam.